kumbangam Yesu namar ngam kthak lisu ngam don jing bitar shu haba bile bomon ru kum janjo yang apibu ban sop spine hasla kejat piu ngam don jing sngo ting shu la daya bi bangan du hin rengan sa tho jing ruai jing la ban jing kela jong pi sep ai lut ki to jing ruai ngat hu ban ruai hasni ya tho jong ni snow kum ha jing pho snew I waken thay yak ni bun ki shin ra si e da le ngam kwa la da phim yet ngak loi ban ja ka ju ka melody but ki lyrics ba should translate ngiyar wai lang hakapor dang ri sa shi sen ngakwa kum kato